working with the community has it's a privilege for me because I get to come to the village and experience the lifestyle, their cooking, and also incorporate the knowledge that I gather and also use it in my cooking. And then the exchange of knowledge that takes place is very important, and the sharing of knowledge and whatever traditional beliefs, practices that we have, we should share that we can spread this message to the world. Haman takas ngi ngas ngayo ding mentoy ngas ngayo ding mutkin ngayo ding mut ngayo I nuk sabasiat kamto ngayo ding mentoy sibun hap lek kamto ngala yo I nuk sa kamto ngala yo ding mut kamto sibun ngala mang kham sau tho man taka ding ai ding ban di khna thì ngasang ba kanika jingwan jing ai jing ka chong iba jual no halo kerkom set pa kerkom set chong I kalong ke bas ngau yo jing to sibun ba ma balai long ba ka jingwan jing ai jing ka chong I long yo sibun ki jingmut kun ba bangin set pan bang susu ya kerkom set ki jing bam fer ki bang la ban yo na kanika snong chong I pan ma bangi sene kerkom set jong I long ke fer ni sutu ba ka fer ni set kalong ka ba simple ba ka ba kham long melumana kan de kejungan chung iba jual sene kalong nilai kerkom set chung I kalong fer ba rosa I ba kadon sia kata kacing ya khlelang chung kijat ju ba fer kijat jing ba fer kerkom khle kijat ki musla long kanang penbang su kanang pensngau habang ibam ke bam ro ni sngo bang yo sia kata ka bor temet ba kham ba pakai susu kan kari kata ni sngo ba kari jing khlelang jing ba fer kadon si kata ka balance diet ngla dong ba kata kacing ya renti yang kom ban bam jong yima sngo ba dai sha ka ke ba ai ka tei ka mat jong yi sngo ba ka tei sha ka mat phat jong yi ke bam